ngapden sobai pi ke parlo ke bisnar ban pe ya kare video hakrik channel menta kamit an Khynniuh lupa ka Swizerland ban yakun persya ya kari Germany ka jingel kai haka euro na ka group A menta ka steng sunya kan long haka ju kapor kata haka por khat ar lypa haka baka Scotland kan sa yakun persya ya ka Hungary bat ka Swizerland kan sa yakun persya ya ka Germany haba pai shaka jingel kai haka euro na ka group A shibit ka steng sunya ka Scotland kadon kamban job persya ya ka Hungary khnang bakan yo rung shaka round 16 bat kumjuru ka Hungary ru kadon kam ya ka jing job khnang bakan yo bu yaka yala de hak kerdan kabalai na ka group A khnang bakan yo ban qualify shaka round 16 hakane ka euro jong taus nem bat haba phai shaka jing iakhun hapdeng ka Swizerland persya ya ka Germany ka Swizerland ru kadon kam hi ban job persya ya ka Germany khnang bakan yo rung haka round 16 hakane ka euro lada ka Swizerland bat ka Germany ka yakhai bat lada ka Scotland bat ka Hungary ka yakhai kabamut ka Germany bat ka Swizerland kila yo rung lupa shaka round 16 hakane ka jinglikai kumta hakane ka jinglikai ka Swizerland kala don jingma bat kala Khynniuh haka jinglikai persya ka Germany namar ka Germany kadai ka ri ka plainbor hakane ka euro jong taus ne bat lada ka Swizerland kan syarem hadu arbat laikol haka jinglikai persya ka Germany bat ka Scotland kan sa job ya ka Hungary da laila saukol haka baka Germany bat ka Scotland kin sayo ban qualified direct shaka round 16 haka ka euro arjar arpsau bat ka Swizerland kan sawan kedan kabalai na ka group A haka baka don jingma ban yorung shaka round 16 namar yaki tim ki bawan hakar dan kabalai kin sa shim tang south league team ki bakam he point nan driu league group bat lada ka Swizerland kan yak ha ka jinglekai persya ya kari Germany ka bamut ka Swizerland kan sa yorung direct shaka round 16 haka ka euro arjar arpsau parlok in sa page shibit ka stengnya hapdeng ka Swizerland ka Scotland mano ban yorung shaka round 16 hakane ka euro arja arpsau hadin baka Germany kala deb ban yorung lupa shaka round 16 naka group A bat haba pai shaka wepat ka jinglekai la Simon step haka Copa America haka por lypa ka Bolibe kan sa kun persya ya ka USA bat haka por ndriu lypa ka Uruguay ka badai ka ri Luis Suarez kan sa kun persya ya ka Panama bat ya kito ki parlok ki bakwa ban pe lingba ka mobile phone ya ka jinglekai jong ka euro ka ban salong shibit ka steng snya bat ya ka jinglekai jong ka Copa America ka ban salong la Simon step pila ban pe lingba ka ne ka link ka bangala de ban bu hapo ka description bat hapo ka comments box jong ka de ka video te parlok tang kini ki kubor ngangai de plus tu ngin sa kan du hakwai pat ka video kuble shibon